MLA ka jowai constituency ma wailat miki shila menta ka singiu la Leit ban jurip iaka jingban tray thamai iaka Ïawmusiang market complex pat iaka ni ka project la tipkum ka redevelopment of Ïawmusiang market jowai kapala stang ban shna thamai la sau banai menta pat la saki baka jingban tray iaka kam kala long ka ba yat shat la kumba absan person ma wailat miki ha ka jinga kran bat kila pathai ku bor laong bakom MLA udan ka jingget kli ka bakraw e na ka benta ka bha ka miat jong ka jowai constituency kam tam e ya ka ne ka yo ka badai ka nong basa chai ka sor jowai bat ya ka rilom jan tia hi baro ka we komu MLA ukonman skam ba contractor ba pentre ya ka ne ka kam ula ban pendap ya ka hapo ka por balabo ula ong la komno haba pet ya kuru kam pentre ya ka ne ka yo la ban pendap ya ka hapo ka arsnam shu ula ong ka dan ka jingpen kala ya kuru kam shna hakikat tu ka ni ki benta ka yo kam tam ha ki benta ba preng jong ka ya ka bala thmu ban bo da ka tunum Henry la shna no da ka slap siman katkom ka jingdawa jong ka jaka khnang ban shngan hadien habon ulo ong ka ni ka Ïawmusiang kala sa teng de ki postnam Henry na do paula job ko mu MLA house nam arhaja khat pra ula stang ban wat ki lat ki linti ban pendep no ya ka ni ka yo wat ha preng ki babon ki jing e da ka ba ong hadien bala dep ban penshna ya ka ni ka yo an pet bat khmi ya ka da ka Giant Hills Autonomous District Council JJDC jowai ya ka ni ka yo la play yo maunong rem ban shna thamai do sambot mentri rangba ka jala uma snyau bhalang dhar ha ka khalai tarek uno pra arhaja arpsaw ha ka jingnut ka ba arpsan klon ro pholak tingka bala thmu ban pendap no ha po arpsaw banai bat ya ka ni ka kam la pentre do uma perkhat hing kum u contractor ijo hi baro naga imo naga final plan ni ka final i ka wa menchua ka jo hi te emulumala kat tukat ni ju da yu kat kam ya ipor no ka jing em kam de da dapat hi hekai ha pergi ka ti ko china bi ko ni to ha jo he ti jing sket to da ka tin tang wa da yu wa to kam man kat te ka tin to man ko jinjar wa minti dapat he ju ipor le mo senong ke jingkwa ke yong ikat nang lai shakhmat ke boy in the future ni liang yong ka council bo daw yo ki fund po ka central ni tu de ni ne ka council on fund ne te boy yo dam ji chu ra ka ni ti daw de pagala no iya ka tai na ka tin chaga slap ka ni ge te ka major change te to do ka tai otherwise kiten gi BGR nai de bon gi minor ki wa kat kam request yong ki district council malumala em ki ni ki stalls ki bo hete ki wa panchna ki ne ka gi gorem ta request ki wa to wa u change gi te tang bon mostly hito ki minor changes by the major changes the main jang adu kata hi kam ka jing tip ke ma tai ye phi khuna kan manda da kini project kan tadi kisah bomi haka kamu man katte tempo em ga exact muk details wanga ni ba da pa ni ba da yo phi haga site bon sen manda chna phi bon ki changes em gi thau gi dang hai por wa ka planning ni yo miu pen chna yi tang man da pi chna da yo da hi ni la em ye hi thau accommodate ya kat tu kat ni te ya katte temut em ngomong ku biang ka por nga u ong te belum mala in yin chu gini ki structure te belum mala hawa hanen yang da dep ni ten dang yo bo yo actual numbers of stores